khyndiat ngin wan biang ha katu ka video hall ba ong ma phi. Oh. Kumba katno ngut ki briew ki shait peit kawei kawei ka show? Ani ka show te ka don naduh mynta, ki buh naduh 11 baje mynstep. Kaba 11, nangta kaba 1 baje, bad kaba 5 baje. Lai show shi sngi ki ai. Katno katno ngut ki shait poi ki briew? Dap phi, te ka smam smam ki dap ki hall. Full bag. Te to ka por phi, ka Nongpoh kam don jaka ban ïoh ban peit film mo. Ki briew kiba don pisa ki hap ban leit sha Shillong. To ka por, ban leit da ka roadside, ka don ka bus kein, na Nongpoh ha Shillong ki shim 5 tyngka. Ka roadside. By bus. By bus. Leit 5, wan 5. Ka mut da phi don 15 tyngka la pahuh leit Shillong. La ïoh peit film. Kumta kein. Te ma ngi pat, ha ka jinglong khynnah ngim ïoh kum kita ki lad ruh kein ban leit, hynrei namar ba ngi shlur, ngi leit la ka leit, te ngi leit da ki trok. Ki trok ruh ha kitu ki por ngan ïathuh ïa phi, ki shim 2 tyngka uwei u briew. Ki kamai bha ki trok. Kine ki trok ba ka kit da u ïong de. 2 tyngka te kim pyllait re. Kin shim beit. Te ki film aïu ba shait pyni bha hapoh Nongpoh? Kine ki film Hindi. Ki film Hindi, kine ki film jong Mithun. Kine kiba ïa ïew, kine ki film Hindi Hollywood kein. Ani ba la wan ki Wanted lei, ki film jong Mithun lei te, nang ïa rush bha. Ngi kynmaw kein kine ki film jong Sunny Deol, kine ki film rim. Kiba ngi ruh ngi la ïoh i ban peit shibun ki film.